crime, plots and properties, WhatsApp channel nakabanta ka junior di yatit, yaki jaka ki ying ki nong ying ki commercial space ba giway. Hakane ka WhatsApp channel ki din advertisement terwadi yaki ying ki jaka tanglang ba ka WhatsApp jangpi. Follow yakane ka WhatsApp channel menta, tan link ko dan ha description. Kumshi banta ban aikam ajam yagi kon samla kabri uhenya trap ka Colonel Shishupal Security Consultancy and Services Shillong kalakot interview hado shispa pos nagabanta ka kam shakerela. Yakane ka interview lapalong ha MPSS Security Agency Training Center That mutlong si Pramer West Jante Hills ha ka live turik August arajar apusan. Nado kapor khatway bejemen step hado kapor lai beje janmit. Daki spa ngut ki kon samla shendrang nagithain baper kilawan sha ka ne ka interview. Habai keren bat uway na kinong penyait ya ka ne ka interview uba pendap lang muksor. Uba longru managing director jong ka MPSS Security Agency Training Center ula ong banaka liang jong ka MPSS kilayele kat bala banwat ya kilat kilenti ban thongkam thongjam ya ki kon samla shendrang bat kanthai Kamtam ya kito gi balapas ya ka training jong ka kam security.